Mynta ngin poi sha ka bynta ba ngin pynbna ïa ki nongïashim bynta ba ïadei bad rynsan ïa ka rwai online ba la pynlong da ka KSU Cultural Cell. Te mynta ngan pynbna ïa ki kyrteng jong ki nongshim bynta ha kyrdan rta 7 haduh 11. Bad kine kiba la shah jied sha ka kylla kaba khatduh ïa kine ki nongshim bynta ki long i Daihunlang Mylliem, i Arlin M Ïawphniaw, i Mary Banala Mawrie, Kandarilang Ïawphniaw, Jemima Banri Akor Lyngdoh, i Lasumar Warjri, Banrisha Wanniang. Kiba la shah jied pat ha kyrdan ha ka rta kaba 12 haduh 17 ki long i Bah Kynjai Wahlang, Dabetjana Jyrwa, Eibynta Miaki Ïang, Freddy Lisha K Wan, Hindari Hiam B Lensier, Meban Pynthymmai Mawkhiew, Mewan Kitbok Mawrie, Pynjnaihun Kharsyntiew, Regina Banwanribiang Lyngdoh bad i Rosie Babet Ria. Kiba ha kyrdan rta kaba 18 haduh 25 snem, kiba shah jied ban rung sha ka kylla kaba khatduh ki long 10 ngut, bad kita ki long Brightwell Lamin, Daphi Lakhamti Mary Pyngrope, Elad Mitre Dkhar, Garin Lyngdoh Mawphlang, Ïaitreilang Warjri, Jos Michael Jyrwa, Kit Kupar Nongsiej, Krop Dingstar Marwein, Paya Baskhem Ksher bad William Jones Sylliang. Te ha kane ka por mynta ngan pynbna noh ïa ki nongshim bynta kiba la shah jied ha ka kylla kaba khatduh. Ka kyrdan ka rta ka dei 26 snem shaneng. Chanmi O Phawa, Evangeline Majaw, Galanson Shullai, Hooper Khongnoh Beh, James Thongni, K N Dkhar, Kupar Shadap, Nangskhem Bor Majaw, Pynshngaiñ Marbaniang bad Wanlambok L Lyngsiang. Phi baroh kiba la poi sha ka kylla ba khatduh ha kane ka jingkob rwai na ka group category lane ka group ka kynhun, ka dei ki long ne: Ïasnoh Kti Lang Kynhun, Ka Sur Shipara, Ki Sur, Ki Sur Na Mihngi, Ki Sur Na Sepngi, Na Itrep, Ri Mami and group, Sei Sur, Shipara Kharkongor, Tynrai Syiem bad Aldrin Syiem. Khublei shibun. Te ki don baroh kumba 47 ngut kiba la shah jied ïa ka ban rung sha ka kylla kaba khatduh ha kane ka jingïakob rwai jong kane ka snem kaba mynta kaba pynbeit da ka Khasi Students Union. Bad kita ki long hynñiew ngut ha ka kyrdan kaba 7 haduh 11 snem, 10 ngut ha ka kyrdan kaba 12 haduh 17 snem, 10 ngut ha ka kyrdan kaba 18 haduh 25 snem, 10 ngut ha ka kyrdan kaba 26 snem shaneng, bad 10 ngut ha ka ïakob rwai kynhun. Te kine ki nongshim bynta baroh kiba shah jied ban rung sha ka final round, ta sha ka kylla kaba khatduh, ki hap ban, kumba la pynbeit naduh kaba sdang, kata ka long ki hap ban rwai biang sa shisien ïa ki jingrwai, kino kino ki jingrwai na kine ki lai ngut ki jingïaid kiba la khlad noh. Kata i Bah Skentrowel Syiemlieh, i Bah Rana Kharkongor bad i Arwar Update. Bad ki hap ban rwai ïa kine ki jingrwai, bad ki hap ban upload biang sa shisien, ban phah ïa ki jingryngdur jong video jong ki, bad ban pynrung ha ka website jong ka Khasi Students Union naduh ka 1 tarik u bnai Risaw 2021, ka ban kut haduh ka 31 tarik u Risaw 2021. Ngan ym pdiang shuh ïa kiba phah hadien jong kane ka tarik. Bad ki kyndon jong kane ka jingïakob rwai ha kane ka kylla kaba khatduh ruh kan long kumba ka long naduh kaba sdang hi. Tang ba ka jingrwai kaba phi hap ban rwai hangne kan long noh, kam dei ban palat ïa ka 5 minit, ka dei ban long hapoh jong ka 5 minit. Bad ïa ki nongjop, ïa ki ban ïoh rah ïa ka thong jong kane ka jingïakob rwai mynta ka snem, ngan sa pynbna ha 15 tarik u bnai Naiwieng 2021 da ki nongbishar. Khublei shibun.